Kajingnya kena hapding ke Iran bat ke Israel kadangjai beteng menta la palat lai tayo klem dak bakan jem. Kajingnya kajia kala nangjur hadin ba ke Israel ka kenno ba ke Iran kala tmu banter ya ki jaka jingmani hai Jerusalem. Kani kajing kenno kawan hadin ba ki benta na ke misail bal sya pra hakal air ki lahap ha ke benta jong ka ul city. Kajingja ka kalajia kumbasaus pa mita na ki benta ba kongsan ka Western Wall bat ka Al Aqsa Mosque. Kibenta balahap kilakta ya kawai ka parking lot ha ka Jewish quarter wala kaladon ka jingjulor ha ka tei ka chaka henrei shem ladon ki jingmensau ki bakraw ha ka por balaring ya kani ka video ki kenhun jingarap kilawan marmar ban bishar ya ka jingjulor bat ban penkhut ya ka chaka ka Ministry of Foreign Affairs jong ka Israel kala kenno jur ba kani ka tei ka jingther ya ki chaka ki bakentang ki bakongsan ya lai teli ki nyam ki lakhot ya kani ka jingle kum ka jingbom perkhat bat la ongru balachia ha ka por jong ka it ul fitar. Kat kum ki jing yathu khubor ka Iran kalasiat missile ballistic bun sin bat don ki bala ban ru ya ka cluster warheads. Katu kat ni ki jakash nong briu ki lejulor henrei ki jing sao ki long tang ki barit. Hakaliang jong ka Israel pat kalau ong ba la Ther bat penyap ya katu kat ni ki he officer jong ka Iran hakisni ki badang shudep ka bala nang penjur syu ya ka jing yak naat. Hamadan ha Jerusalem kajingalong kadang dab da kajing hakasni it alfitar bun kiriu ngej muslim kilayalum hajan ki kerdop jong ka ul city banduai henrei kajing yakan at kalami habdeng ki patba bat ki pulit namar kijing perking badang beteng ki bor senchar kila perking bha ya kajing ring shaka ul city nadu ka arpapra tarik urempang bat menta tang ki nong shdong bat ki nong di jingdi ki bala bandrung ki jaka bakongsan kum ka Al Aqsa Mosque bat ka Western Wall ru ki dang syakang kajing long jingman kadang long ka bakhia kajing suk kadang ya pedeng hakal air bat ka perthai kadang pej jing thu kubor da kajing ap ya kajing suk ka badang jangai